Khur nakaslem jong unong san Hima. Ka kinhun Ïalehkai jong ka Mawkynbat SC kalayo ban Khur ka nam Lahduh ha ka Lympung Ïalehkai football ya ka balatip kum ka knockout football tournament arhajar aphoar ya ka balapan long da ka nongstein block Trinamool Congress ka nam job bat katay ka nam tam jong ka Mawkynbat kalawan hadin ba kalala ban penlemno da shigol lanon ya ka Mawlangkhar SC ha ka Ïalehkai final persya kabalalong ha kasing sajan jong ka tayo hamadan Reublay West Khasi Hills. Hagati kasngi ya ka nam top scorer layo ban Khur Donald Nongkhar na ka Mawkynbat kadbaya ka nam best goalkeeper layo ban Khur Tabor Nongkhar na ka Mawkynbat. Shushu hagati kasngi uba James S Lengdo Vice President ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ulalong ukongsan. Hagajing don langru uba Calvin Wan uba Maximilian Kharbani President Nongstein Block Trinamool Congress ki nong yalam shnong kiri rangba Kibala samru ya ki khusnam shaki kenhuan balapoy shaka final. Kumjo ru shaka kenhuan kebawan balai bat basau kabala long deki trophy harangkat kisong pisa. Samlai ini kiban peni yala ka sap ka fon peni yala ka boy ka bor ka jalki hagaba kiban hagani ka sap hagal yang ka football. Nomor hagani ka region ini nilong giba eat by football nano hindai hano kani ka menta bat ka ba kham kongsan ka long menta kun ki kun samla kam dei sio ka to ka por ka ba ki long din jongi ke le ball ki ba om tang ka ta ka ding le ball bangga mre menta ka football ka dei ka wei ka lat ka banyak kamai ru ni bon ki kun samla jongi na kani jela ka jongi layo ban le Ïalehkai haka national haka national football haka kisah jiru korban nikmat ya kari India hai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.